U Bah Pynshongdor Lyngdoh Nongbri u la ïoh ïa ka jingjop ba la long Sordar Shnong ba thymmai ban synshar ïa ki hynñiew tylli ki shnong kiba hap ha ka jingpeit jong ka Dorbar Shnong Smit. Ka jingjop jong u Bah Pynshongdor Lyngdoh Nongbri ka long da kaba 7 vote ïa kaba la pynïaid da u Syiem Khynnah ka Hima Khyrim, u Pa'im Habapan Sing Syiem bad kiba khraw batri jong ka hima. Ha ka jingñiew vote u Bah Pynshongdor Lyngdoh Nongbri u la ïoh 790 vote. U Bah Marbatstar Kharbangar u la ïoh 667 vote bad u Bah Jostar Kharyim Mujat u la ïoh 203 vote, ïa kaba la pynbna da u Pa'im Habapan Sing Syiem. Haba ïoh ban ïakren bad u Sordar Shnong ba thymmai, u Bah Pynshongdor Lyngdoh Nongbri u la ïathuh ba ai khublei ki paidbah ki hynñiew tylli ki kyntoit jong ka Smit kiba la jied ïa u Sordar Shnong ba thymmai, bad na ka liang jong u un pyrshang ban ïatreilang bad ka Hima Khyrim bad ki paidbah nongshong shnong, bad ka thong kaba ha khmat eh kum u Sordar ka dei ban rat ïa ka jingsniew. Te phi lah ban ïathuh khyndiat kaei ka kam jong phi ba phin pyntylun ïa ka shnong hadien phi la jop pyrshah ïa u Bah Deng Marbat. Kam dei ïa ba ong mo ba nga jop ïa Bah Deng Marbat ne Bah Jostar ne ba ka dei ka mo ka jingjied ka jong ki paidbah, nga tharai namar lada nga jop nga donkam ïa ka jingïatreilang jong kine ki rangbah. Te na ka liang jong nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh nyngkong ïa U Blei mo, U Blei bit ïa nga ba ngan long kum u Sordar jong shnong Smit. Te nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongkyrshan ki jong nga, ka ïing ka sem ka jong nga kiba la ai mynsiem ïa nga na ka por sha ka por. Te kumba ju long Smit mo, ka la dei ka pdiang bah mo, ka la dei ka center jong ki 183 tylli lada ngam bakla jong ki shnong kiba don shane sharum. Te kaei kaba ngi ki synshar ngi ïalam, kaei ka kam kaba ngi trei lyngba ka shnong ka jong ngi ka reflect. Ka rah lut ïa kane ka khubor. Lada ka shnong ka jong ngi kaba bha ka mut ka rah ïa ka khubor sha kiwei pat ki shnong. Lada ka shnong jong ngi ka shnong ka buh ruh ïa ka jingma ïa kine kiwei pat ki shnong namar ba kiba bun na ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ka jong ngi ki im ha Smit. Te kaba nyngkong hi ka long ba kum ki nongïalam jong shnong ngin wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ ïa shnong. Ngin pyllait kaba ngi hap ban ïaleh kongsan ka long na kine ki kam snow. Mo, khamtam drugs la sdang ban soh thied ha kine ki shnong ki jong ngi. Te ka long kum ki nongïalam shnong, ma nga kum u Sordar ha ryngkat ki jingtreilang ruh ki nongkyrshan ki paidbah. Mar marwei ngan ym lah ban trei ka kam. Te nga donkam ïa ki jingkyrshan jong ki komiti shnong, nga donkam ïa ki jingkyrshan jong ki nongsiang longkmie, nga donkam ïa ki jingkyrshan jong ki samla, nga donkam ïa ki jingkyrshan jong uwei pa uwei u nongshong shnong ban ai ïa katei ka mun katei ka ding ban kyrshan lang ban pyntylun ïa kane ka kam shakhmat khnang ba ka burom jong shnong Smit kan nang kiew na ka por sha ka por. Te nga ïawer ïa baroh ki nongshong shnong, la ki long ha kano kano ka bynta kaba ki don, la ha kano kano ka balang kaba ki don, la ha ka niam trai kaba ki don, kin ïa wan shakhmat, kin ïa ai jingmut ba ngin lah ban ïatei ïa kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Lada ka shnong Smit ka kiew, nga ngeit ba kine ki 183 tylli ki shnong kiba don sharum jong ka shnong Smit, nga ngeit ba kine ki shnong ruh kin ïai kiew lang na ka por sha ka por. Te na kata ka daw nga kyrpad, nga donkam ïa ka jingtreilang, nga ïawer ba ngi ngin nang lah ïa kaban pyntylun ïa ka kam shnong ha kata ka rukom kaba u paidbah u shim ïa ka jingsngewbha bad ha kaba u nongbuh nongthaw ruh un shim ïa ka jingsngewbha. Nga khlem ka jingtreilang ngan ym lah namar nga dei tang u khynnah samla. Nga donkam ïa ka jingtreilang kaba i ma ha kine ki sngi ki mynta ka long kane ka jingsnow khamtam lyngba jong kane ka drugs. Khat, kaei kaba nga sngewtynnat ka long ba ngi don ïa ka Ïew Smit, ngi don ïa ki ïing sad ki ïing sunan hangne. Ka la long ka burom ma, kaba long ruh kawei na ki tourist spot kaba ki nongshong shnong na ki jylla kiba pher kiba pher, wat na shabar jong ka jylla ka jong ngi, wat na shabar jong ka ri ka jong ngi, ki wan ha kane ka shnong Smit ka jong ngi. Te kum ka shnong mo, ha ong ngi don ïa kane ka ïew mo, kane ka traditional market, kane ka ïew kaba sah nam, kaba sah burom, kaba pynlong ïa ka shnong ka jong ngi ba ki briew kin tip lyngba jong kane ka Ïew Smit ïa ka shnong ka jong ngi. Te kaba donkam ka long ba ka rukom long jong ka Ïew Smit namar ka la heh palat, khamtam ha ka jingwan jong lyngshop jong une u khlam. Ka donkam ïa ka jingpynbeit ryntih ba ngi ngi lah ban streamline ïa ki kam, ngin systematize ïa kita ki rukom treikam ka jong ngi ha kata ka lynti da ka jingshim jingmut na kine ki ruh paidbah kiba shong dukan. Hei pei, ngi donkam ïa ki jingïoh jingmut na ki paidbah kiba don hangne ha field, hangne ha ïew, kiban ai jingmut ïa ki rangbah. Kaei kaba bha tam bad ha kajuh ka por ngin peit ruh kaei kaba na ka liang jong ngi kum ki ruh rangbah, ki nongkitkam jong ka shnong, ma nga u sordar ha ryngkat ka komiti kaba thymmai kaba lah ban streamline ban pynlong ïa kane ka shnong ka model, mo, ngi lah ban ong ka model village kaba lah ban wanrah ïa kaei kaei, kaba lah ban long ka model ïa kiwei pat ki shnong ha ka rukom patlun ïa ki kam ka jong ngi, khamtam ha kaba ïadei bad kane ka ïew ngin ïaleh ban pynsah nam, ban pynsah burom ïa ka kumba ka long, bad ha kajuh ka por ngin systematize, ngin strategize ïa kane ha kata ka rukom ryngkat ka jingïatreilang baroh u syiem jong ka Hima Khyrim. Kata kaba ngi kwah ba lyngba jong kane ka ïew, mo, ki briew kin tip ïa ka shnong ka jong ngi, bad ha kajuh ka rukom ka jingpatlun ka jong ngi ïa ki kam lyngba ka jingwan jong ki briew sha kane ka shnong ka jong ngi ka long ba kin ïohi ka burom ka rukom treikam ka jong ngi kaba itynnad. Bad nga ngeit ha ki snem kiba la leit ruh haba ngi maintain, ngi ïaleh ïa une u khñiang Covid, ka shnong ka jong ngi ka dei kawei na ki shnong kiba la ïaleh, kaba la ïaleh tyngeh ban ïakhun ïa une u khñiang bad ka la ïoh ruh ïa ka burom haduh katta katta ïa ka rukom pynïaid ka jong ka. Bad kiba bun na bar shnong, wat na Shillong ki wan sha Smit ban pan jingmut ïa ka rukom treikam jong kane ka shnong. Bad ha kajuh ka por ka rukom pynïaid jong ngi ka ïew ruh kan long da ka jingïatreilang. La ngi bieit, la ngi stad, la ngi duk, la ngi riewspah, da ka jingïatreilang ngi lah ban streamline ïa ka rukom treikam ka jong ngi ban pynlong ïa kane ka shnong kawei na ki shnong kaba ki briew kin phai khmat sha kane ka shnong ka jong ngi. Dei kata ka jingthmu.